lada ka Voice of the People Party kan penyeng dari Dr. Patskem Marbo. Kublai perlok baro saci sin biang leng bajong gani ka video ba ha kani ka por bangin ya keren syafhang ka MP kaban salong shen ha kini kisni kiban sawan nadu balaklat i Dr. Ricky Eje Singkon ngayo i baladangin patip lano bakan long kani ka by election bat au e benai waladangin patip ubenai bat katarik bat ki benai bat kitayo bat kisni Henry upai ba ula up bat kmi lenti ba lano unyo ban tabut bat ban tap yau ta ukertong MP ban penjob syepo parlimen. Ti perlok perjor baro hakani ka por ngakwa banong ya pi tang kani ka we ba kumba pila penjob yai Dr. Ricky Eje Singkon bat nagalyang jong ka Voice of the People Party ngilayo i ba kila ai ya ka kerteng jong ibat jong i doktor bat scam marbo ibadei u spokesperson jong ka Voice of the People Party tementa kila jong i Dr. Ricky te perlok perjor baro hakani ka por hatu mapi kinong kersyan bat mapi kin ki supporter jong ka VPP hatu pidang aijing kersyan nem bat pidang penjob don burom nem ya ukertong jong ka VPP lada Dr. Bat Scam in yeng kum u MP hakani ka election kaban salong. Ti perlok perjor baro ngana kalyang ka jonga ba ngakwa bandong hapi kani kalong ba tungin ai ka jing kersyan ya i knang ba ila ban pen urlong bat knang ba idang la ban budin ya gitu kikam ki ba dangsa bat ya kikam ki ba i Dr. Ricky Eje Singkon in ilabu bat ila pensa teknang ba ini i Dr. Bat Scam Marbo ba in budin ba in bud ya gitu ki kam ki badangsa na kalyang ka jong ka Voice of the People Party. Te perlok perjor baro bangin ai jing kersyan ya i dakaba in vote ya i bada kabangin penjok pot ya i naki wei pat ki kertong kumba piu i hakini kisni bat ha kumba pilatip ba hakini ki por ki ban sawan nakalyang jong ka NPP nakalyang ka BJP nakalyang ka babha bat ka ban perkat nakabenta jong ka imlang ka salang ka jongi nakabenta jongi kum ka jela jongi kadang don kam ya kita ki an ki kanun ki bante la kalang bat naki seng sain pertei naki seng baper kila dawa ya kani ka ai LP lani ya kata ka inline primate jela banyada naka jingrung kertep jong ki bar jela te perlok perjor baro tungin ai jing kersyan ya kani ka parti ka badang tmai ka Voice of the People Party knang ba kila ban pen urlong lani ket kum ke jingkwa jong ikum ki pai ba knang ba kila ban yo te perlok nakalyang ka jonga ngakwa ba pi ki ba support ya ka Voice of the People Party hakini ki snem ki balalej house nem jar ar pusau ki ba penjob ya Dr. Ricky Eje Singkon tinggi kwa aru ba penjob don burom ya i Dr. Bat Scam Marbo ba inlong kumu MP na ka benta jonga jong pi na ka Shillong seat constituency ban le ya side na ka benta jong ka jela jongi hangte hapo parlimen hapo Delhi ben pensngo bat in pensngap ya ka kamat bat ka cura na ka benta jong ka jela jor baro kumba PUI bala kat nongut ki MP bangila yo bat kat nongut ki MP ki bangila dep ban yo hakini ki parti ki barim bat ki parti ki bala lek no kum ka kongres ngila yo UMP kumba chpeulane khat san snem ye ki parti hinre ngimpat yo i baki yeng bat ngimpat yo i baki kren na ka benta jong ka jela hinre ini Dr. Ricky Eje Singkon ibala dep te kat no ila yeng bat ila keren na ka benta jong ka jela jongi habaya day bat ka ILP bat habaya day bat ka border issue bat habaya day bat ki jinge habaya day bat ki kamti dewyong jong kani ka jela jongi ka batti dewyong bean bat ila pensngap lot ya kita ki jinge jong ka jela jongi tingi kwa aru ba ini yu Dr. Bat Scam ba in long kumu MP ba in pensngap lane ba ka sorkar pedeng ka sorkar Delhi ngap ya ka jing ut ya ka jing nam knang ba ka jela jongi kan don hapedeng jong ka syong suk syong san te parlok perjot baro nakalyang ka jonga ngakwa ban kentu ya pi ba pimdei ban ya ki lane pimdei ban ya ksar bat pimdei ban ya ki jingmut
ba pin penjob ya u ne ya ka perkhat ba pidei be ban perkhat tang kawe kasur bat kawe ke jingmut ba pin penjob don burom bet ya UMP ubadon burom jongi lada kawo di People Party kan penyeng dari Dr. Patskem Marbo hawai perlok baro don kiba snup per bat don kiba ong banga ik ya kawo di People Party ban ngalaya big ya ka Henry kin don kiba kento kin sadon kiba keno ya kanika video ka jonga Henry gane kade tang ka banga kwa ban pensngo shepi bat bangan kren shepi leng ka video tenga ngai scam ba wat lada kitu kibomdei kena ka party VPP ndei kinsa ong ba kinsa keno bat kinsa kento bat kinsa kren pun jaj pun rukom na ka banta jong wangan nom sio ye bat kitu kibadei kinong kershan jong bak nang bang dang la ban penmi da ki pat ki video ha ki ban sawan dia parlok parjor baro kublai shibun dengan saya kendu pat bat pi bat da ki pat ki video te pila ban komen ha ka comment section te kublai shibun parlok dengan saya kendu pat ha ki pat ki video kublai shibun ya pi